khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na ka bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit ruh ban pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shukor ha u number 9774456680 lane 9863526198. U General Secretary ka Khasi Students Union, u samla Donald V Thabah, ha ka jingkren jong u ha Pynursla ha ka jingïalang sngewlem halor ka jingsiah set ïap jong u Bah Roning Nongkynrih ha ki shipai BSF, u la ong ba ban da dei ba kane ka jingjia ka dei ha Nagaland lane ha Mizoram, katta la pynlut bad ha kato hi ka miet ki paidbah kin tur sha ktem jong ki shipai BSF, hynrei hangne pat u la ong ba ki paidbah ki sngap jar jar. Une u nongïalam ka KSU u la ong ba lada ngi shu sngap jar beit kumne, ka jingsiah set ïap kan dang ïai bteng na ka por sha ka por. Shuh shuh u la ong ba lada ka sorkar kam lah ban leh ei ei halor kane, ym banse ban pynkhie im biang ïa ka aiñ barim jong u Khasi, kata ban shu bom beit da ki dieng thlieh ïa kino kino kiba ka aiñ u paidbah ka la rai pynrem. Jingtmang ka ïing ka sem jong une u rangbah namar ba ki la duh ïa u. Katno tylli ki miet kin duh thiah. Katno tylli ki sngi kin ïaid ka jinglynga. Katno tylli ki bnai ki snem ba kin ïai kynmaw ïa ka jingshah thombor la ka ïing ka sem. Para samla, ha ka miet jong ka 5 tarik jong une u bnai Jymmang, ki sawa ki ktang suloi, ki bthei ki ktang suloi, ki her bun tylli ki kuli, bad lyngba kata ka jingher jong ki kuli hangtei hapoh Mawshun, ka jaitbynriew Khasi ka kyllon ha madan, ka lyngkien ka snam ha surok, kumba ngi la ju ïohi na ka por sha ka por. Balei kumba la kren mynne ba kata ka jingim Khasi, ba kata ka jaitbynriew Khasi la kheiñ poh haduh katta katta seh. Ngan ong ïa phi, hooid, ka dei kaba shisha. Shathie sha Ri Dkhar ki ju don kata ka caste system, ban don uba hajrong uba hapoh. Ki la don kita ki forward class hajrong, ki la wan sa kita ki SC, ki wan kita ki Dalits, ki wan kita ki OBC, bad ïa ngi ki ST ki kheiñ ba ngi dei kiba hapoh duh, ba ngi dei kiba poh jait duh. Namar ba ki kheiñ poh jait ïa ngi, ta ka daw ki siat, ki pynïap katba mon. Nga tharai kito ki BSF kiba siat ïa u Bah Roning, phi mut kin tieng kin lynga ba ki siat ïa u. Kata ki la rakhe, kin ong one down, many more to go. Uwei u la khyllem, sa ïa kiwei kin dang don shuh shuh, ngin hap ban pynkhyllem. Kata ka dei ka jingkren ka jong nga. Kiwei mynne ki la kren, ki la ïathuh ïa kaei kaba la jia ha kiwei ki jylla. Ngan ïathuh ïa phi kum ïa ngi kiba long dur khmat kumne lei, ngin leit shathie shapoh mainland India. Ki beiñ ïa ngi, ki ong kita ki Chinese, ki ong ngi ki Nepali, ki kheiñ poh haduh katta katta. Hynrei ma ngi pat shane, u wan u Dkhar, mama ngi ong. Lada ma ki ki kheiñ poh ïa ngi, ngi lei ngin kyrdem syndon ha ka sla kjat jong ngi ïa ki. Dei ne ym dei kata? Hato ka lah seh ban long, leit shabar ruh syrtok jingim, sah border ruh syrtok jingim, sah ha sor ruh syrtok jingim, kat shaba sah ruh shah thombor beit. Balei ngi long kumta? Balei? Kumba la kren mynne hangne ngi duna kita ki jingsngewlem, ïoh lehse phi pyrkhat ba um dei uba u Bah Roning, um dei uba ha ïing jong phi. Phi sngew kumno? Phi long ka jaitbynriew jong ngi kabym don jingsngew, kabym kheiñ snep. Ka dei ka kamram jong uwei pa uwei, kumba ki ong ktien phareng able bodied man, u briew ba biang ka bor pyrkhat, u briew ba don artylli ki kjat, artylli ki kti, ban mih, ban pynkhih wen ïa kine ki ktem BSF kiba don hangne ha thaiñ Ri War. Ka dei ka kamram jong uwei pa uwei. Namar lada ngi shu sngap, ka mut ngin ïai shah siat. Kumno ka sorkar India ka kheiñ ïa ngi, kumno kine ki bor shipai jong ka ri India ki kheiñ ïa ngi. Ym tang ïa ngi hynrei riewlum baroh. Mynshuwa ha u snem ha 953, ki leh kumno ki shipai India baroh ba dang ïakhun ba ki lehnoh Naga. Ki leit ha kawei ka shnong kaba kyrteng ka Oinam. Ki khot ïa ki shynrang baroh, ki teh ba kti ba kjat, bad ki siat beit da kuli haduh ban da ïap lut. La dep nangta ki rung ha kawei ka ïingmane, ki pynpait ïa ka ïingmane, ki tan ïa ki kynthei Naga hangto, bad halor ka pulpit ki leh beh-ijot, ki rape ïa kata ka kynthei. Kata ka dei ka jingkheiñ ka jong ki ïa ngi. Hapoh Aizawl ha u snem 1966, ka sorkar India ka ïakhun bad ki lehnoh Mizo National Front. Bad ha kata ka por ka jingïakhun ka long kaba jur, namar ba ki shipai India kim lah shuh ban ïakhun bad ki Mizo. Ha ka history jong ka pyrthei, ki jingïathuhkhana ba ka ri hi ïa ki paidbah la jong kam ju pyndonkam da ka Air Force ne da ki jet. Ki pyndonkam da ki shipai madan. Hynrei u snem 1966, ka sorkar India ka phah da kita ki Tufani jets kiba ka thied na ka ri Israel bad thombor ïa ka Mizoram haduh ba ka Aizawl ka la kylla madan. Dang shen dang dep jia hangtei hapoh Oting, hapoh Mon District ha Nagaland. Khlem kano kano ka daw ïa ki nongbylla ti dewïong ki shu synreit kuli naphang haduh ba 14 ngut ki kyllon ïap. Phin peit hangtei hapoh Mukroh. Khlem kano kano ka daw ki paidbah kim don kata ka tiar ban ïakhun pyrshah ïa ki, hynrei ki synreit kuli naphang. Bad 5 tarik pat de ka jia hangtei ha Mawshun, u rangbah u kit ïa ka masi lane ïa ka muid, u leh aïu ngim tip, hynrei lada phi sngew suba sniew bat ïa u, toh kit ïa u, balei ba shu siat de. Hato u kit 500, 600 tylli ki bom, 700, 800 tylli ki AK-47 trok, hato lap ïa kita. Kheiñ. Ïa u nongkhaïi drugs, ïa u nongtuh, ïa u rapist. Kim leh ei ei ki kem. Te balei ïa une u briew phi siat? Lada ngi kren lei kita ki BSF lei, kin ong shuh kumno. Mynne la shu sngap bad sngew na ka por sha ka por, Kharbangla pyllait beit. Nga dang ïohi ïa tu ka news na ki kem arngut Kharbangla. Kem tang arngut Kharbangla ai press release te ai ka khubor. Kaei kata? Naduh u snem 1971, da ki lak ngut ki Khar Bangladesh ki wan rung. Phi la kem ne em ïa ki? Ki rung na border ki wan, ki sah ha sor Shillong. Phin rung phin leit ha Shillong mynta. Poi ha Ïewduh ïohi da u New Mynder. Poi ha Khyndailad ïohi da ka dur Mynder. Peit ki shnong kum ki Jail Road, ki Laban, ki Relbang, ki Lumparing, ki Sawphurlong, Madanrting, da u Mynder suda. Phi leh aïu BSF sha border, phim kem ïa ki. Hynrei Khasi jong ngi phi pyndik na ka por sha ka por, leit lyngkha ruh phi bak. Nga kynmaw ïa ka jingjia mynta dang ai jingkren u President jong ka KSU West Jaintia Hills District Unit. Nga kynmaw ba ki Khar Bangladesh ki wan tur ha Meghalaya, ki sdang ban rep ban riang, ki sdang ban ker. U BSF u leh aïu? U khlem leh ei ei. Hap leit hi ki dkhot jong ka KSU War Jaintia Circle ban leit ban pynpra ïa kito ki jingrep jingriang be-aiñ jong ki Bangladesh kiba wan rep ha jaka jong ki Khasi. Ngi hap ban leh hi, ngi leh aïu kita ki BSF? Ïa ki Mynder shi sngi pat de ki ïada, kumba long mynne ki ïarap para dkhar. Kine kim dei shuh, lynti ïong BSF kim dei shuh ki Border Security Force, kane ki la dei mat kita ki Bhagat Security Force. Namar ki ïada tang ïa u dkhar, kim ïada ïa ki trai ri trai muluk. Ym dei shuh ki Border Security Force, kim ïada ïa u khappud, kim ïada ïa ngi, ki ïada tang para dkhar, ki dei ki Bhagat Security Force. Ngin ym lah ban pdiang ïa kane ka jingleh jong ki BSF ba ki la thombor ïa ngi na ka por sha ka por. Ki la ïakren, ki politicians ki kren, ki ong ngin pynlong kita ki jingtohkit. Ma ngi ngi ong pynlong 100 tylli ki jingbuh, 100 tylli ki inquiry committee, buh bun tylli ki kynhun ki ban tohkit. Ne phi buh tang kawei ruh ngim tip. Hynrei to ai ba ka kaiphod kaba mih nangta ka dei ban long ban pynshitom, ban set along shi jingim ïa kitei ki BSF. Kata ka dei ka jingkwah jong ngi. Wat ong ba u la pynïap ïa u Khasi, ïa uta u jaitbynriew ba poh, ngin shu transfer ïa ki sha kawei ka jaka. Phi sngew lah ban pdiang kata? Lane ngin shu suspend ïa u. Phi sngewlah ban pdiang ïa kata? Nga lei nga la ngiah mynta kyrdan ban sngap ïa kata ka section aïu aïu aïu. Ngam don sap ha kane ka law ha ka aiñ, hynrei nga tip tang kawei pat de ba lada ka aiñ jong ka sorkar India kam lah ban ïada ïa la ka jong ka ri ka jaitbynriew, ngin pynmih da ki aiñ surok ki ban ïada ïa ka jaitbynriew, kaba ma nga bad ma phi ngin shim ïa ka aiñ, ngin pynmih ïa ki aiñ ha la ki kti la jong. Phi mynjur ne phim mynjur kata? Nga ngeit skhem, ngan ong ïa phi ba kita ki jingtohkit ki la ïaid, ai ki mat ïaid, ngim tip phi leh aïu, tang ba ngi dei ban ïoh justice, ba dei ban set along ïa kito. Ka jingïakhih ngan pynbna ha kane ka por. Kane ka dang dei tang ka jingsdang. Kane ka long jai jai. Ha kiwei pat ki jingïakhih ka lah ban don ka law and order situation lada ngim ïoh ka jubab. Phi mynjur ne em ban mih madan baroh paidbah? Da kine ki kyntien, mait shaphrang khlur ka ri, ka jaitbynriew kaba khih ka dei ka jaitbynriew kaba im. Khublei shibun.